Iroi try. Saya simpan aku beli pi baru kerteng kebatiang tam kejong jisu. Di gila don katuk ni kiba kole nga kiba yet ho nga ba kidon hapdeng kejing pang kidon hapdeng kejing shitom de ngakwa bangan duai kerpang na kebentai kiba pang ban kiba shitom. Mat ha keju kepor shuwa bangan duai na kebentai kejong pi de ngakwa bangan ai ji hikai ibalengkot kenang bakan wan ra kejing kerku ye pi di shuwa bangan ai ni ji hikai ibalengkot chi dekot atkot an yet ho kanai gawe kejing ja kabashisha de ngam sngol ran ban yet ho kata bakan ni kejing ja kada imei jonga de kalau don gawe kepor kata de menchim snap de ngalapet ho bhai me jongi de imju puli bible ishat puli ba ka bible hanrai ha kata ka banai la kum balai banai enga pet be i ngam ju i be i puli bible de hanrai nga klem ong ai pat klem ong ai pat de hanrai nga don pat kata ka jing ngosi ha ka mansim ka jonga ha ba impuli ka bible nama nga ju hikai ki parang ju hikai ya ka yeng ka sam ka jonga ba kin de ban puli bhai ka tien ka jong blai de ha ka we ka sngi kata ka de ha portlang ha we ka sngi man step imei jongi marsin ke man step ladon ba at ha po ka chat ka jong i long thik kumba khluiting de hanrai de u unyang ting de ila lechim da wai khluiting da lechim da wai khluiting de ikhlem yo e ka jingkhia de ha ba im yo e ka jingkhia de ila le pa injek ru khlam khia de hadin tip no ba mdei la ba khluiting de hanrai ka de ka de ba mi utu unyang ting de ila shim da wai ru im yo khia de ngala ong ya i mai wanam sngoi e hanrai nga yo i phi mentala bon banai phim juk puli bible de pidon kaman puli ka tin ka jong blai de impen sngoi nga ka e ka bang ong de ngayai ong na kawai ka sngi cha kawai ka sngi hanrai impen sngo bat ile yo bet hi man ka sngi na mar imei jongi i di so ha de ha po yo mot pran de ha kawai ka sngi pat ila khamjur kata ka jingpang ti ila khapshong no ha yeng imla shu ba in let che yo te da mila shu ban let che yo ting ong ye i phin da let chim da wai na e ru phinam yo e ka jingkhia hanrai tang ka wai la da phin puli ya ka bible de ka mot phin sakhia bet ngatip bet ba phin sakhia de imei jongi de basmat bahai mjul la ban chong hayeng ibas ngot tanat bah ban let yo de ilas ngoling a bat chong hayeng bat kaladon kata ka jing pen kundu kata ka jing kran ka jong ai mei de ila puli ka nya ka bible puli ba ro hisngi de da puli ro hisngi de le chim da wai lang hi bat ngal le chim da wai ban nga na doktor walang de doktor walang yong la dam la ban khia ikini ta kan sakala kan sar nama kala long thliu bha kala lamong bun bha kata ka chat jong imei jongi de hanrai kam da dei e ba u doktor ne ka doktor ba pen khia imei jongi hanrai ka e ka ba ngas ngot ho ka dei natu ba ila pule pat e ka bible yo ka ni ka jing khia ila chim da wai na doktor walang tak hisin de ila yo khia de ila let biang sa hisin de la khia janai no hi de hado menta imei jongi la da ithach sakat no kat no ru smart bet bat puli ya ka bible ho imei jongi de ba khlem let school nama karta jongi la jan poi shaki nyau phok snam de henre ai ngu yo blai da ka ba i puli bet ya ka bible ha ka jing la ka chong i malu mala bat menta pat ila nang ba ha ban puli ka bible de ngakwa ban ong e pi la da don manu na pdek jong pi kiba pang kiba shitom hoi khamtam na kabantai kitu ibala phone nga phi tho nga ba fiton ha padeng jong ka jing pang bat ka jing shitom na kwa ban ong e phi la na phi puli hi ka bible na do ka man sim ba na do ka do no phi pendut por te ka mut phin yo ba ye ka jing khia te ngini phai lang bat nga na ki proverb kal nong ka ba saw ka ni ka khat ka ba ar phau ko ong kum no ko ong ko khon to sha score hi tien jonga to pendem ya la ki score ha ki jing ong jonga ka tin ka jong blai ka khot yang ngi ba ro ki balong ki khun ki jong blai bangin pendam ka mot gen ko ngo ya ka e ka ba blai ula ong ha ka tin ka jong u kan ni ka khot ka ba ar phu wai ka ong kum no what I ba kin let no na khmat jong me tu sumari ya ki hap deng la ka do no namar kata what I
ke ka tin ka jong ublay ka balakren pakan shulet no kom to lemda phila pendap ya ka henry to pendap ya ka da ka ba phile kani ga khat ka ba arpu ar ko ong kum no ko ong namar kilong ka jing em ya kita ki ba syam ya ki kamot ladangi le ka tin ka jong ublay kamot ba ka jing em kawan ha ka jing em ka jongi bat ka jing khia ya ka do jong ki baro kani aku pangan keren bahaya kani ka ong kum no bat ka jing khia ya ka do jong ki baro kabut ka jing pang ka jing sitom baro ka mate ka jing pang kansar ne ka mate ka jing pang stroke ne ka mate ka no ka jing pang ru lada phile kamot ka tin ka jong ublay ka ba phile kan pen khia na mar ka tin ka jong ublay ka la kren syai ka ong ka jing khia ya ka do jong ki baro bat kadai ka ba shisha ha ba ngala keren skam ya imei jong ngala ong imei ba lada pin puli ka bible ngatip a pin khia henry lada pin puli pin ong khia shita yo e iklam pen ngoi ka ba ngakren re hatin ba im sngola sha shu ka jing pang ila puli bible paro hisngi ba ila yo e ka jing khia namar kata ngapen shlur ya phi ki badan ha padeng ka jing pang bat ki badan ha padeng ka jing shitom ba pin puli tistai ka bible bat ba pin yo ma e ka jing khia maka tin ka jong ublay ka ong shushu kum no pin da pe no na hum kal nong ka baning kong ka khot ka ba nyau ka ong utrai ulong ubabha ka kut bas kem ha ka sngi ka jing jinjar ba u itho ya kita ki basyan ya ha o tena mar ka tanga kwa ban ong ye phi bangi ngilong kinong duwai ngilong lakloi haba phi phone ngi phi pha duwai ngilong lakloi hen renga kwa ban ya tho ye phi shuwa ba ublai un pen khia ya phi upai ya ka donut ka jong phi bat ublai u itho la phi don em ka ta ka jing shan ya ka ba janai ha ublai onda phi la khia nang ni ha tu phin long ne em ki ba yai ne namar bon sin ki priu ki wat ublai tang ha ka por ba jinjar onda kila yo e ka jing ko ka jing khia ki klet no dei na kata kata bon sin ha ba ki duwai ru kim yo e ka juba ublai upai ya ka donut ka jong phi lada phi don shisha kata ka donut palong ta palong ja kat ba jangan syakri ba yo ublai un le ka kamba e phi compare ka jing pang ayu ka ba don mentah ka bat ka jong phi han renga kwa ban ong e phi phin yo ba ye ka jing khia tang ba ublai upai ya ka donut ka jong phi ublai u ba ngi syakri ulong ujuhi ujisu bala pen im ya lazarus un pen im ya kita ki badon ya kata ka jingai ka baskem lada kat yo priu bala yam udang lawan pen empat kan e ayu ya kata ka jingpang ka badan ka met ka jong phi ka baki doktor ki ok amla shu ban pen khia hare ublai upet ya ka dot not ka jong phi hatu ka dot not ka jong phi ka IT lot na em hatu ka dot not ka jong phi ka don na em kata ka jingtrang ba on da phi la khia phin syakri yo trai lada phi don ya ka donut ka ba shi shau ble pin khia hare lada phi don ya ka donut ba pin chi wat yo ble tang ha ka por ba jinjar dala dep nang ne pat plet no ka ma shu yo ble tingam laban ong ye phi ba phin yo e ka jing khia bala da phi yo maknaru hadin habut kan sawan phai dia hande lada menta phi la yo khia bat phi yai syakri yo trai kamot kata ka jing pang kanam la shu ban tur sha phi la kan wan ru kan wan tang ka jing tunju ban kan shu lai no namar kata puli bhai ka bible le ru ya ka phi yo e ka jing khia te tu ngin ya duai khindian na ka benta ka jo phi ngadi ka priu ka pom da pena ban duai te henre haba ngadwai da ka man sim paro ba ka don paro te henre bun sin mayo ma e ka juba namar kam da syok ha ka jing pena thalit ka jongi bangin duai henre ka syong kum no ni duai ha mat jong ble te piru ha pi duai da ka ban sim paro duai da do no paro wat ong ngam nang ban duai ngaru ngadi ka priu ka nang ba ha ban duai henre ngaduai ba henre ha ba ngaduai ayo ba ye ka juba te to ni lai lang ha ka jing duai try ji su ba e changa nga ai ngo e be kan ko pa bi e na ma me long ble ba ba kan ko pa bi am don chu ko ma me long mar we apra ka ba don ko hak pan yo ka jing ro kan ko pa bi ba ji su ba ko do changa
melong ma me uba kham kraw atrai kra bani ki doktor paro khoi ken ko pa be ngawan rai ki khon ki ti ki jo me paro atrai kra ki bala ayang ngai ka prayer request atrai kra na ka bata ka jingpang ka jingshi tom ka badon ha ka met ka chong ki ken ko pa be ba kum ju ngat wai na ka bata ki to ki pam shimla ai ka prayer request ru ken ko pa be re ki badon ha pedeng ka jingpang ba ka jingshi tom ken ko pa be me uba yu i ka do not ka chong ki ken ko pa be me yu i ken ko pa be ka do no ka chong ki atrai kra ki no atrai kra ki badon ni kata ka jing trang atrai kra ban shakri shisha ya me ken ko pa be ban ai ti lot ela ka chong ka met ba ka jing ya met ka ban sim ha me ken ko pa be to wan ma me ken ko pa be man ka ta ti blai ka ba khoi ka chong me ken ko pa be man pen khia no ya ki ken ko pa be yo don atrai kana ki bom don ru i kata ka bor atrai kra ban pen sngo hai me ken ko pa be ki bom tep hai ka ti atrai kana ma du wai ken ko pa be to ya rap ma me ken ko pa be to ai bor ma me ki ken ko pa be pakin laban nget skam ya me ken ko pa be ken laban yang skam atrai kra kin laban shani atang ha me ken ko pa be ai bor ki pakin la atrai kra ban puli bahai ka tin ka ba khoi ka jo me but ai bor ki atrai kra pakin laban le ken ko pa be jisu ba ko do chunga yo don les atrai kra ki ba lot shisha ken ko pa be rema me atrai kra me long ka bor ken ko pa be ngadu wai man ai bor ki ken ko pa be ba me ba yu i ka do not me ba i ya ki khlai ke jong ki ken ko pa be to rap me atrai kra to pen khia ken ko pa be ya ki te ki ba trang shisha atrai kra ban yo man ida jingkia na me bagi batrang shisha atrai kana ba onda kila kia atrai kana kan pendan burom ya me ken ko pabi kinom imleno kana kendo ken ko pabi henre kin long ka jing pla ba kasaki ken ko pabi na ka bata ki wei bat ki man sim ki ba kordor ken ko pabi au blai ba e chinga awan tang kan get atrai kana ban duai ka ma jome ken ko pabi henre to sngowi ka jing duai ka shakri ka baret ka jome ken ko pabi to jubab ken ko jisu ba kordor chinga na ka bata ki tiki khon atrai kana ki ba ap khmi atrai kana ka tiblai ka jome atrai kra ba memen kta eki ken ko pa be bada shisha ken ko pa be ken yo ma ne jing khia ka ba chana ken ko pa be ya play be ich nga I think about the sang ti ba khoi ka jo me nga dan ka jing et atrai kra ba men isen e ken ko pa be ya kita atrai kra ki ap khmi ya me ken ko pa be ya ki bitta atrai kra ki ba dan sha ka do not atrai kra ba shakri ya me ban i ya me ban le ka mon ka jo me yo lo ba me ka buram par khoi nga pan ha kertan ka ba khoi ka jo me jisu ba na nazrat hallelujah amen but amen te do blai un yo ban kur khu ye phi te ya du wai na ka wai ka por sha ka wai ka por wai ro yo blai wa chu thai ban wai ban ye ro yu ha bdeng ka jing pang ba ka jing shitom ka jong phi pat barabor ye le ban wat ben ya ka lat kum no ban pen sngo phai yo blai te u blai un yo be ban khia ye phi namar ka de be tang ka do nut ka ba bet ka jong phi ka ba phi ai ti lot ha khma jong play phin yo ma e ka jing kwai phin yo ma e ka jing khia balo da fi don kam se ki wei pat ki jing panchai pila ban phone ye nga ha ki tu ki bon tali ki video ki bangala a number phone pila ban phone ye nga pila ban kli ye nga ngalong lakloi ban jubab ye phi ngalong lakloi ban ya rap ye phi te to play un yo ban kur khu ye phi na ka ta ka buram ka jong play